Ta hagani ke por ngadap daga jing sngongo yo blay bangala ban ai biang ipi gani ke Jinghikai kaba nganget kada ke Jinghikai kaba compare naki Jinghikai ke bang hikai namar nganget hikai hagini ke sngi chapang u ke jing tray ke jong mensi mkhoi lamba ke jing ai nang tangala kren chapang ke jing ai ban itho ye ke mensiam nang tamanta ke sngi ngakwa ngan hikai ya kawai ke Jinghikai kaba ngan peteng biang ke jo bagata kadai ya ke jing ai jong ke bor ke Jinghikai jong shapang ki jing ai jong ke bor fi ikini ki jing ai jong ke bor ngala dep ong lupai fi le singan shi repeat kendiat khnang ba findup shai haka shiti shiki koren ke bening kongkel nong ke bakhat ar Lepin pelin du khat besar du khat bekhat wei kham tam na khat ke bapra ter ke batai shai u absolpol u yetho bagidan kum bakhandai tli ki jing ai jomen sim khoi bat yekini ki khandai tli ki jing ai jomen sim khoi ukren kulum hangne hanrai nda fi yet baha yeki bat pinang ban pia yeki kidon kum balai group lai tli ha ka wei ke group lai tli ha ka wei ke group bat kilong khandai tali te ke group ko bening kong ngala de bikai ke jing ai jong ke jing pen pau ko bening kong ke de ke ktien jong ke jing pen start ke ba ar ke de ke ktien jong ke jing pen tip ke balai ke bangala kren bria man ha ke voice ke basans pa ar fusau ha ke banga hikai japang ke jing ai jong ke jing pen ye per ya ki mensim ki bobon nganget pila ngap nganget kalong ko bakodor fi nganget lada fi ken kor kalong ko jing shai fi te menta ke sngi ko mangala dep ong ngalan kren jipang ki jing ai jong ko bor pingi pia igini ki lightly ki jing ai jong ko bor lesingan ngan peni fi gini lightly ki degidan kidan na ke shiti shiki karen ko bening kolong khat ar ko to khat ko pra but ki jing ai jong ko bor ki kin thop igini lightly ke jing ai jong ke jingai ke jing ai jong ke jing pen khia but ke jing ai jong ke batrei daki kamba fikini kini ki power gift lani kita ki jing ai jong ke bor gift of power lani ki power gift ki jing ai sngo baha ki jong blay daumen simbu khot shaki brio ki jong blay kini ki jing ai ki jing ai jong ke bor Tengah kuat mentagi sengi bangan pensyai bahaya kini. Ngan ngan pensyai bahaya pi. Namai kini ngi ju ai hagi Bible study ki jengi. Tengah nyele iya gaban pensyai pi agani ke por khnang bagan lang ke jing mentoi ya pi baro. Pi ke jing ai jong ke bor kat kum nagani ke ketien ke jong play. Lada pin pet bahaya ke dekat ke ba siti beneng kong koren lam khat ar khat ke bekendai kong. How way pat ke jingai daujo mensim. How way pat ki borban penkia daujo mensim. How way pat ke batrai ki kamba. Fi ahang ni fin sayo i bagadan ke jing baklaru ke rukom divide ia ki dikhat. Namari gini ki dikhat bari gilenang. Kumbangan syaitu berabor la pia ia ka dau brio. Kidan ki brio ki jong blay ha ki spasnem ki bamensua ki besngut kho ba nama ke original Bible kadai kabalong kelum bet kumto kabam dan lenang kabam dan dekat. Henry hadian katu kat ni century la kidan ki brio kumba arngot ki ba persangi kaban pia ye gani ke Bible hagi lenang balik dekat. Badai ni kita down na pipuli gani ke yakini ki jing ai jong mensi mang ni pilap bakadan hi ke jing bambiang hagaru kombo bet ki. Nama lada pipuli gani ke lenang ka ba
Siti korin men ko long khat ar ga khat ga bakandai ka ong how way pat ga jinge do ju men sem way pat ga bor men pin kia do ju men sem bala piano ka shi ga khat du shi po ka bam ya hap e eru ya ma ga jin shala de ben I bet ye ga ne ga khat ga bakandai ma ga ta ga dei how way pat ka batre ki kamba na mar balai ki ne lightly ka jing ai jang ka jing ai jang ga bor men pin kia but ka jing ai ya ga bor ban le ki kamba ka dei ha ga ju ka group haga jogot kha ngamdan jing penra ma banga ong ga tana ma pinda puli na ga bible khambo ni gi khat bi lenong la phia aga rukom ga bam da biang e kim da long ki be hab adu kata kata la da de pi de gi puli bible tingan pen I vi ba nga thep ye gi ni gi light li gi jing a jong ga bor ye ga jing et ye ga jing pen khia ba de ga betroi ki kamba hagi ni gi light li mo bna hagi ni ga group tingin ye pet agane ga por ya kane ga jing ai jong ga jing ai shai bai gane sngap angan pen evi fi don lai jat ki jing ai ki baga bible ka kran hangi ha ga ktien ga job lai lai jat ki jing ai ka jing ai ka banin kong ka dai ka jing ai bangi yo jing penem ka jing ai ka bapenem namar kat kum na ka ktien ga job lai ka kran shai na ka shiti shigi nong rom ka lanang ko ba shipo sngap angan na pule gane tapi pule ga khat ka ba khandai ka ong gine gikten la da men plashin na da la shintori o jisu bo long try but men nget hala ga donot bo blay la pin mi pat yu ne gi ba yap on pen im yeme tongan pule lot ka ong namar ka taga jing tho ka ong yaw no sngapa ngan pule taw khat bi pau namar daga donut ken ubriu unget ye ga banyo e ga hok bat e ga shintur ken bat daga shintur ken ba flash nai ga banyo e ga jingpnem namaga taga jing tho ka ong yaw no baro ubanget u onam penle ran bu kha fi ni ne taga daw de pule ne tin ge jomple bro ko ba pin skot ho ba kani ga tin ge jomple ga kren chi pang ki briu ki bampat nge hadin ba ki yos ngau ye ga tin ge jomple ka ktien ge job play ka ong ka jinget ke jada ka ba yos ngawi ka ktien ge job play ba dei na ka taga daw ka ba ning kong e ka jinget ka ba ngakwa ngan pen shai fiang ne ga dei ka jinget ka ba ngiyo jing penem dei da ga jinget adin ba ngiyo ngau tin ge job play nginget bo jisu yap ba bo mi pan ka bible ka ong lapen em yangi ka taga dei ka ba ngas ka ba shai kidar fina puli na ka shiti shi ge absas ru ka nang ka ba ar naga khat ka bapra ka kren shai gane ka ong kumne namar da ka jing ai e la pen mp daga jing et ken ka taru om na phi hi ka long ka jing ai play om da ki jing le ken bo no ru onom yo ban sngo sarong phi hang ta bi su tho ba ka jing et ka don lai jat ka bening kong ka de ka jing et ka ba pen em ka mat ngi shunget ngi yo e ka jing pen ka ba ar ka de ka jing et ka ba long kabalong lang ya baro ka common faith lana nga bo ka de jinget ka ba baro ngi don jinget lana pipuli na ga bible na ga shiti shigi nong rom ka nong ka ba khat ar lana pipuli na ga khat ka ba lai ka kren shai ga ne ba u play usam ya ga jing thau jing ga jinget a wai po wai ga mat wai po wai brio u don ga jinget ngila ban connect baru play na mar banginget iki pipi pulil na ko bakar jong stitch gi no rom khot balai ko na maga tanga ong da ga jing ai ga bala ai nga yo wei pu wei bolong apeng jo pi banom nyau kham ko le din no ko dei u ban nyau andre ban nyau adaka le de kat kum ba play le sam ga jing thau ga jinget how wei po wei ga ni ga jing thau jo ga jinget le se ga jinget ngan chu ong klum ma ga ni ga pol ka de ga jinget ka ba play ula ai ha wei po wei brio ban nganget de play po bo i ngi jinget ha brio wei po wei baula ban connect bar play dengan shipen e pi kan dia ngi pon na ga nang ka ba khan nyau na ga khat ba san tang ni pule yo Jong Lucas khan nyau khat ba san ban rio pet ka ong ngi ten ti ki apostle ki la ong u kutrai tu penroi ga jinget utraul ong la pidan ga jinget kat iwe simbai ter so pila banong nu ding dembor long me yo barat no bat yo bala thunga ga duriao tiunda la ko ngu epi pi ga ne ga tien ga kren
Shapang ke jing ya day bat ke jing tuai ke bagi senran ki pan no try. Bau blay un penroy ke jingai jong ki kat bau jisu ong ladapi dan jingai kai sembai tu so ka bomot hapo jong ubrio ha weipo we ubrio kadan ke jingai ka bau blay ulabo. Bat ngada tuai ba ublay un pen shai pi menagesngi baya ke jinget ke bangidon apa ke donot ke jengi hi uplay ula de bo hawai po wai brio badena ke daw ngidon kamban sngot ho ba bangi shekri uplay baro ngidon ke jinget fi de pipuli ke gospel ke jong Matthias ke Marcus ke nang ke bakhandri ho pilap ye ne ba jisu ang lech ke perthei mo de pipuli nang bakhandri ko bakhatsan gong wang ke lech ke perthei baro yalap ke gospel ke benri baro pe wam no utaw banget oni open baptis on pen emre uta bom nge on pen ram kini kidak lukin bot ikita gi banget pipi de pet bai gane gade jinget ka babaro ngidei ban pen trikam fi gade jinget ka belong salon sar ka baki banget kidan uang ne kini kidak lukin bot iya kita gi banget ka ya baro gi banget keteng ke janga gini beno ki soy ken kran ki tele bet mai kin rano ki sen malare kin di e ga bapniap kana pen singi ki ken bo ki ti bapang bagi ta kin kya fi ne ga banga kwa ben shai babaro ki banget ki don ke jinget bar ke jinget ke bangi don ke dai ga bakraw ga jing shisha ka benung kong ke dai ga bangi yo jing penem ka ba ar ke ne ga jinget ke dai ha ka bangi la ia ka ban be ki soy kadai ka bangila ia ka bangin kran ki thle ki batamai daga jingai ngila ia ka bangin ra ik besen bala ngin di ia ka peniap kana sngeu ingi ngila ban bukti ia ki bapang kin kia baga taga dai bangi jile barbar ban ngayo i baga jaga jing ka kamba anda bangi duai ki priyo ngi kran daga ktien jaga jingai ngi kran ngi penan kami ka jingai fi hangni ngakwa bangan suong shikin tene pi baro ki besngap wali sngau tho bakla ngi dan ka jingai baro khan ngi dan ka jingai bat baro ki bangai kidan kidak ki bobot iki lada ki ngai tenga kwa bapinde shai kata shwa bangani kai pat yakane ka bo absol pol uda kren shai ha ka shiti ki karan ka beningkong no ka khat ar ka bangala de pule mene bau ong ki jing ai snga bau ong how way pat ka jingai kamot ka jing ai jonga jingai the gift of faith nganda hikai bai kane fi ik ka jing ai jonga jingai kani kadai ka bangakwa ba pinda sha yo pis ngau tho bakla ngalaong i figure ga jingai ka bangiyo ye ka jingpinem ka baar ga jingai ka baro ki banget ki don kilaban duai kilaban le shbun ki crown am tau try Henry kani ka jing ai jonga jingai ka gift of faith kadai ka jing ai ka bakirpang haki brio ki ba laban ong no ki ba kren ni ka tin ka jong play ne ki ba ya lap ye ka tin ka jong play ka gift of faith fi kani ka jing ai jong ka jingen ka trekam haki jingja ki ba per ong no ki ki kentien ka operate la ne ka trekam day nda habangi kendo ya ki jing ki ba ka bor brio jungi kamla le yesho nda ngitan haga jaka ka ba ngitip shai ba dala dehi daga jinget ru lakut daga jingla brio lakut bat ngidon haga jaka ka bangim don lat bat nda habangi poya ka daga jaka ublay nga shat yoi nga krani ka ni lembaga experience la jongru ba ublay ushat ai yaga jing ai jonga jinget Pi ikanda wan kani ka jing ai jonga jinget au brio ka ba nauman siem jong play kat kum ki jingi sham ki jingi kendo nda haba pio pdiangi ni ka jing ai jonga jingen pitip ka le kum no kani ka jing ai ka wanra haka donut jong pi ya kata ka confident na ni kata ka jing sngal scam ka ba sngabangan shu ong no kum ni ka wanra ya kata ka jinget ka balong 100% ka ba pida tikna lani ka ba
pimdan jing artatien AA. Pi kada wanra kaba syai ba. Kaba pida tikna bakani kaba nganduai kan wanra bet yaga jubab. Kata kedai ke gift of faith kaba trekam tang haki jaka ki bengi kendo ki ba ki ba bleyo iba ka bor jingi kam la sho ka bor priu ka lakut hangta pinyo baka don ke jingai hakikat tugat ni brio to nganda pen shaifi singapa kani ke ngan ong biang sisien kadai ka baja dai ndangi kendo ki jingja ki ba ka baar ndaka troikam kani ka wenglut ia ke jing artatien bat ia ke jing sngaulong ke jing bom sngaula baro ka wana pokado not ia ke jing tikna ia ke taga assurance kepada tikna hadu kata-kata kabangan ong sakawai ke ketina kani ke por kabam dan kami ke jinget jongno kani ke jajinget singapa kani ke jinget kamdan kami ke jinget jongno kani ke jinget ke don kam bet tang yau tu brio la ni to ko brio bahabaki yo ige jing ai jaga jingai kim dan kam ige jingai chano jongno kata ka dai banganda pen shisha fi sana ga ktien ga joblai ngaji sotnat ban hikai kane baka jing ai jaga jingai ka trekam nda habau brio upai haga jaka ka badala de umla henrai u mensiam joblai u ai ga jing ai jaga jingai Pi da pi puli ka ne pin lap ya ga proof ka ba shai ba la ne ga jing pinti kina ka ba shai ba hot ya ga por jong jisu le le ka ne ga tre kam jisu le ba ka kamba pin kya ba di brio dan e ga ba e u na mau dan ga jing a jong ga jing nganom ong e yo try ngan kren ya ngi ki ba shakri yo play hakini ki sngi but ngan pin e pi ne ga bible ga ne ga por ga ta ga dei na ki kam jong ya apostle ka la nong ga ba lai da pi pet bang ne ga bible ka ong kum ne tong anda puli ya kane bapindup shai namar kane ga de Jinghikai ka banga shayo dan gi brio ki ba klems ngaut ho bar ha ga jogo paro dan gi brio gi popli kim dan ga jing shai ki pentre kam ga ne ki klemyo ya ga juba tangi ne puli ya ka kam go apostle nang ga balai nadu khat ga bin kong kong o Petrus baru Yohanes udang lekio shaga temple ga po jing duai ga bakandai bije bala dan we brio bud ko na do ko po ka me jo bagi juba yo bagi labo ala ga sngi ga khardap ka temple ka bagi khat ga ba internet ban pan gi jing ai isen ai na ga bi le rong shapo ga ta temple ga nge pi sngo tho ga non repeat ga ne wa Yohanes bud Petrus ki le duai bala bagi le duai khmat jo ga temple don ne brio bud ko na do ko po ki jong ga me ki jubo khmat jong ne ga khardap bat ki brio ki ba ai ya nang to ki jo ai gi jing isen ai yo ne brio u ba shong khmat jong ga temple ka Bible kong uta habaula yo yo Petrus bo Yohanes bikin sa late rong sige temple ulapan banyo ka jing ai isen ay kani gade ka bo le yaki brio baro ki late rong sige temple namar haga temple singa bangan shuong ifi haga temple ka jong Solomon ka badan hangta ya Jerusalem ki brio ki bariu po riu madan le si ki beduk ki bejinjar ki mde yo ya ban rung ande ki belet hangne ki de ki brio ki badan pisa ki badan shibun ke spa na kata kata la julit bu you know brio bu ko na du ko po ki me baun krong ha ni ki jeka na mau yo pisa na ki brio ki belet jingi seng to nda poi hangne ka Bible kong u Petrus te abawla kmi shanyu baru Yohanes ulang to kmi angi kumta ulakmi dingong iki bauda kermen banyo ai naki Henry ngabama ngakwangan pensyai kini ke point ke bu ong kumne Henry u Petrus ulaong kerupa bat ke ksiar ngamdan Henry ya kata ke bangadon nga ayame haka kerteng u Jesus Christ u bana Nazareth toya bat ula shimi una ke ketiga man bat ula peniang ya kumni ru kikijat bat ki mat so la jong u ki la klain bat aba ula kenrong jot ula yang ula sedang ya ula lej rong lembat ki sipo ke temple uda ya uda rinsit bat uda yero yo play upat ba baro ula yo ubo ya bat bo yero u play kila itu ibulong tau bu jushong banyo ke jing ai isen e ke kerdap ke internet jing temple kila dap de ke jing snopela bat de ke jing sngolengo ye kita kabalaja hau fi hangni ngakwangan peni fi
ia ke gift of faith lani ke Jingai jong ke Jingai ke betrikam hau Petrus bat ke betrikam hau Yohanes kini ki argut ki apostle ki let chike temple ke por jing duai bat nda shua bakin rung sim jong playing anut banong yalami ki namar kini ki let duai malaga por ki saya ni malaga por ki yo inu berko nama malaga singi jelit bo inu berko kemal ke temple bro ki yo ki itho yo bat ki tip yo baru Petrus bu Yohanes ngai malaga singi baki let duai ki yo inu brio mde tanga kani ki singi Andai hagani ke sngi ke ba nganut banau sim jo play. Open key yo Petrus. Bauniang habau yo iyo no brio bau pani ki jing ais nai. Uyang badu ong ikini kikten. Ngan pulip yang ia kalana ko balai khot basawa. U Petrus dia bola khmi shanya bat Yohanes ulaang khmi hangi. Kum tahu lah khmi dingong iki budak kerman menyo iya inaki. Hari Petrus ulaang karupa bat keksiar ngamdan. Ong no iwe kintien daga por jongi mata ong kapisa ke spa ke pau ke pisa ke tingka ngimdan. Sengabau ong ini kintien karupa bat keksiar ngamdan. Ukuran yang ladi wong ngamdan kepisa tengah ada tikin abang ngamdan. Hendai pinapuli bah ong ini kintien wong ya kata kebangadon ngan ayame. Nasung tenat bagi kita wang henrai ya kata kebangadon nga ayam pi hangta bisa suto ke kabau Petrus udan hot ngimla len udang shumi ne ke Pentecost udan ke bola pen slay udam sim ko hari ke kabau kerpang kabau Petrus udan kabau da tikna 100% bakani kabau udan kedai kabau la ban lei yo ne berko Fi hangta pisa snot hoba u Petrus unot ban ong inu pri wong. Kapisa tengah ngamdan rei yakata kebangadan. Kamut kata kebaudan kedai kebaudan tikna 100% ba ulah bet ban lei kebakrau hagani kepor 6 tahun pri. Fi wong ngomno bet wong da people yang ni wong hakakerteng u Jesus Christ ubana Nazareth tu ya Nada pipet bahaya kena ke jingja kamut bau tang bu ong Petrus yang ya yo ne berko bau yang ya klem yang syong be jo klem dan kamba klem dan yeru yam kalong be kum tu normal ula kren tang ba ka klem ja fiu ide hang ni nga ong fi ba ka jing a jo ka jing kam da don kam ya ka jing jonki wei pa Uneu brio dan jingai tip u eu jisuru tipi ki egini brio tipi unele le kwa pisa dan eru am da onga pisa tingka rupa ksel ngamdan andre ye ta ka bangadon nga ai hame penai ge kita ka budan re Petrus bu Yohanes kidan ke jing a jeng ke jingai ku mangala dep ong kani kamdan kame ke jingai jenu jeng no gadon kambe ya ke jing a jeng ke jingai ndagila yo ikani kita tikna bakila ban peniang no brio nda haba u klem yang ka Bible ko ngini kikten kila shimya u na kiktika man bat la peniang ya u fi kabamat namar bakadan ke gift of faith kabamdan kame ke jingai jong ne berko ka penlong yo Petrus bu Yohanes bagi da tikna hadu kata bagi shimna ka ketiki peniang ya u bagi peniai nga da nget scam ni bakani kedai ke beshisha ba u Petrus baru Yohanes kidan ke jing ai jong ke jingai ka bagi da tikna 100% bagi jing ai jong ke jingai kala ban pengkia yo no brio pia hangta pisa yo ya ga nongrim jong ni ke ketien ke job lai kidan ke jing ai jong ke jingai ki babon ha ga Bible tamang chuan rai ke ne bau new brio nakaliang jong dan jingai de hadu banda tanda ke keti bau sa persyang ban kenrong ban yang mania nrei akapor ka bau Petrus uong dan jingai no brio tipru eu jisu no brio
Dena kata daw nga kerpat if you bapin sngap bahaya kani ke gift of faith. Kadang kam yangi bangin tuai bau play unyalam ini. Kin mau kani ke gift of faith katrikam hau brio ubawat shishayo play on bet da kata ketien. Ubayang haga ketien ke jong play da ke jingai. But habau persyang ban pentrikam ke jingai ke bau dan ka klem trikam. Ublay un ay kani ke jingai jong ke jingai hau. Kabau da tikna 100%. Baka ay kaba unsale kanday kaban jabet kakamba. Nakatagadaw ka gift of faith kaday kabaw play usad ay hakipriyo kibasakriyo play. Natuay man nagasngi bagani ka bang kren kan pensyaifi. Dan kapor bawat ujisu umdan kam. Uang ba YouTube ko yang jaj rai ka jing tiya. Wong itu bapang lai prasna magapung Bethesda yang jai rai ke jing thia me kwa ban kya wong yang jai rai ke thia tiberu am tu bri thor we de jisu fi kam dan kam eno dan kam ye ga give of faith aga jing em ga jong tu bri nge pis not hoi kata na kata daw dan si bon ki bri ki ba yala de ki klem yo ini ga give of faith bagi mut pat ye ga ban yang ye ba yap kimot pat ye gaban le ki bakraw bat ka klemja kade ke jing bot namru nama ba ka klemja wat chi gi we gi ri nga yo I ki don gi ba klem sngot ho I ne gi give of faith ki bi shule de lenti le jong madwai ba play un hikaye fi apinio I ba Petrus ba Yohanes ki don ka jing ai jong ka jingai ka jing ai jong ka jingai kam dan kam ye ka no ka jing ong la ni ka opinion jono jono Katrikam bet au tu brio ba tu brio tikna ganot panong ladagani ke jing ai jong ke jing et katrikam hau brio wat ubayap ro unim namagani ke jing ai jong ke jing et kawalam ya ke jing scam ka bakrau pala daga donot hot ngano mit hu ifiang ne henry ngalamat katuga ni sin ya gani ke jing ai jong ke jing et kabadala di hingatip banginum la ban ngej adu kato Ringayo I bahabaga wan kani mde tang baka suan mangisus ngotanat ngida yo I ga jingmi nang ta ga result ka bahaga bang imla ban perkat ka baja aga jing im jong ki brio ki badana pedang ka jaka ga bam lacho ngidon kaman tuai no play yo play bon ai ya kini ka jing ai jong ka jing ai tangi ne pet se ga wai de ga jing ai ka ta ga dei ka jing ai jong ka jing pen kia ka jing ai jong ka jing pen kia kumangaladep ong fi wat ujisu uladep kular bakin bukti bapangkin kia ye kata wat ji highlight pentri kami kata nrei kani ke jing ai jong ke jing pen kia ngan chu ong da kwe ke ktien kadai ke jing snaut ho ro ya ke sngi ka bau play open sle da ke jing pen sle ka bekerpang ha ke jing ye pat ke jing duwai ki brio ke badan kam ke jing pen kia Fi teng nishat penlong ya ki healing meeting mo kambon dan ki besat penlong ya ki healing service ci sengela pan wanra i jing duai ki jing kia kamde ga babakla henry teng kani kadang bakla balai kani kadang bakla ladang ni klem sngot ho ya ka jing ai ka jong men sim khoi Namang ni isudwai ki priu ni shukuren kum klumar ki priu ni klam la snot ho ba ya ka yikinong rem tinga kwa menta gesngi bangan pen ipi ba kani ke jing ai jong ke jing pen kia katrikam pi haki priu kiba nganut ban ong
ba sasisen pan ngan ong kadai ka ba pidas ngaut ho ngakwai ga tabakan na shai ba bangi das ngaut ho shai ka don ne em gni ge jing ai jong jing pan kia ha ka tu ko par hot ke jing duai ke jing pen kya ka de be malang ji seng malang por ngale lenga duai ke pri malang si bro si sngi de ko phone henry ke neru ke jing ai ke jong men sim ke jing ai jong ke jing pen kya ke gift of healing ke dai ke batri kam hagi jaka ki beton kam kata ka dai ke bang ko anong fi namar ngapuli ke gospel ke jong Lucas ke lanang ke besan tapi puli na ke khat ke bekhat nyau ter ke ong ni kitien kala ja hagawai ke sngi kat baudang hikai bagi le syong ang tagi farisi bagi nong thok ke hukum ki balawan ni gisnong baro jong ke Galilea bagi Judea bat na Jerusalem na kwa pinda bat bai ni khot ba ong ni ti ke bor utrai kaladon bat u ya kaban pen kia fi hakani ke sngi bo jisu udana yeng kabor kabakirpang kabatrei hau jisu kadai ke gift of healing ke jing ai sngoba jong ke jing pen kia kabatrei hau jisu agani sngi udah sngot ho bakani kadai ke jing ai ka bau bleu ai kirpang hau kata kadai udah sngot ho ya ke bor ke jong trai ke don bat u ya ka ban pen kia fi udah sngot ho shai gani nama kidun ki wepat ki ba kawan ke bor ke jing pen sle kabadai ke wepat ke jing don kam mereka ni kadai betik ke jing ai jong ke jing pen kia namar hang ni ke da kren shai ti ka bor utrai kamot ke bor jong ke jing pen kia kala don ha ujisu bon le igi kam jong ke jing pen kia hadu kat no kan ka bekrau ngi la ngi sngot ho kumta bahaga wi sngi kan san kawan ke jing pen sle ka bangi sngot ho shai ba menta ke sngi ke dei ke jing seng jong ke jing pen kia ala ngi ko ngo ikata kan jendala jage ke bekrau tungin duai bangin yo ikata Fio i ang ni ke jing jang ne ka basngot nat ne Fio i ang ne ba lawanra yo wei brio ha ka jing thia de ki saungut ke brio bakim dan je ka ban rung na khman ki kiu shi jrong nom ki pen pe ge tnom ki pen har ne bopang baru ji su ndo yo i ka bible kong habula yo i ge jing e jong ki ulang how to brio la map no ki pop chome marsen ongum ta klo mar tlim ge jing seng na magi dan ge farsi bagi nong tho ki ba ap tang kum no bon bakla bara bagi yo i bo map ki pop ki ong wei bala ban map jisu ju butip i jing per khat ki wi to ong pi per khat ayu la ga download kan go ba kham jaman ong la map no i ki pop jome la ni ban ong tu yang tu ya ru kan go ba suk kan go ba suk ha ba ga don hi ka anointing ka jing pen sle jong ka jing pen kia kaba aka ngan ong ni kadan ke jing ai jong ke jing pen kia u kai ka ba wong kai ka ba yang kanu ka ba kham jam banong lama no ki pop jom ne banong tu yang tu ya ka suk palat yang namar ngas ngot khu ye ke jing trekam ke jong ke jing ai jong ke jong ne ke jing pen kia Fidei hanta ngakwa bapin shai uji suwang ini brio pangyap chilia yang rai ge jing tia lama no igi pop jame nang tawang wang bapin yo tip bau khun brio don ke bor ke kendo man ma igi pop wang taw pangyap chilia ngong ame yang ba no igi jing tia kele no ru le chile kumni ru habau la yang jot khmat jongki ula ba no igi ta ga bau la tia bau la le no chile yang de khabi ro yo play fi hang ni fi yo i baga jing ai jong jing pen kia ke trekam sngaba ke trekam ha ki brio kat kum ke jing ai jong jing pen kia ka bakerpang ka batrei how to brio betuai nganget pi shai ngan pen i kendiat agani ke pon ma ngayo por san minute kawai ka bangakwa ngan pen i fi yang ni galong sai ka wai pat ka bahap lang ni ka juk group jong bor kadai ka jing ai jong batrei de ki kamba fi the gift of walking of miracles kide ke jing ai ka bak rao palat
Kani kam dai tang ke jing pen kia. Kani kam dai tang ba visuang ngayo jing pen kia em kani kadai ka kamba ka ba utrai play hagiru komba per ba per. But ngakwa ngan shupen shai fi kendiat baga ketien miracle. Ka ketien miracle fi ka moga jing pen la no ta. Kadai ka ketien ka bangi tho ye ki ki balong kenja play ka bom la long ka bom la ban mudur. Fi ka bomut ka miracle kadai ka baja ka ba kibrio iyo baga day bet ka ba kenja play ka balong divine ka balong impossible ka bom la long but ka bom la hiru ban mudur can't imagine ka bom la ban mudur katakin kadai ka kamba ka banga shay sngut nat abang kren kenca ke kamba ngala de bong fi mene ba bu jisu ong duai bukti bopang pinle ki kamba uong kumta henry kaba uong pat wa su polang ni ka gift of walking of miracles nani ka jingai da ka betray de ki kamba kadai ka ba kham kerpang ha ga bible balai namar kani ka jingai ka tri kam khambon de ha ki nong yalap ha ki evangelist Agi apostle kadang ke jing trai jong ni ke jing pen kia bat kini ke jing le ye ki kamba ngan shupule fi kindia nang ni ke tien ke jong play namar nga nge pila shai ka to da fi puli ke lenong ke ba Matthias ke lenong ke ba khat lai da fi puli na ke khot ke ba san phu sa ko ong habau lawan te halagari ula hikai ki sna ko jong ki kat ban pengen de thread ki ba kile kile nang no mela yo ye gani ki jing start ba digini ki kamba uni long khon jo mystery khot ka mary ki kme jong jacob joseph simeon juda ba ki para jong ki para kan thai jong uru de kim dan dem bat ngi hang nang no te ula yo ye gini ki e baro fi da fi puli ba ye gani Ibriu ki lingo yo jisu ba ule ke kamba kita kendi thread ang Bible. Nang nuni yo ikati gani ga bor. Pi hang tang kwa ba pin shai. Bakani ga dei ka ba trekam how Jesus Christ. Da pi puli na ga Bible ka tu ga lanang ba nriu gospel Yohanes ka toru ka dei ka ba krau ka ba Jesus le ka kamba. Ka lanang ka ba nriu da pi puli nai de puli ga ni ga pon ringa shupani manganang ni ka yaki khot Bible ba pin yo jing shai. Hakika ka gospel jong Yohanes ka lanang ka ba nriu. Tapi puli na du khat ka sana du ka khat sao philap ye ga ni ga jing shisha bo jisu sai ge jar ka de miracle tang lagi sant lagi puberar lagi doha ka de miracle ka de kamba dan bala bala banle ga ni wat mangi ni singim la banle kom ni nga nut badong la da kawan ga jing ai no men se mo khoi bengin le ki kamba ngila na makam de no brew ne ka ni ga de no play pipet kum ga to ga open ka lawani go Ketua dia ke kamba, kaba film laban, mudum laban, bataim dan bela perkat manu. Kejing ai jong ke betray di kamba, kadan hau Jesus Christ. Langit kambo nyo. Nama kejing ai jong ki kamba, kadai ke ni kejing ai ki belaban, penpai ke priyo bikin tip, yo play bayam. Hagaba pipuli na ke Bible ke ma, tongin siya puli kendian. Aka shiti ke jong ki Hebrew. Tapi puli ke lenong ke baar. Nadu dekat ke balai. Uang ini kiktian. Kumno ngingin yo latken ladangi lendat ika jingpin yang berkrau kata-kata. Habala krenika aga benengkong e da utrai la pen scam ika de hangi de kita gi bala yo sngo bleiru da pla lembat ki de ki dakla de ki jingpla de ki kamba bonjat bad de ki jing ai umen simbakoi kat bakum kaman jong u hi. Naga taga dao pi kanega betray de ki kamba. Kadega jing ai. Kabangila man le iki kamba gi bobon. Mendai tangga jingpen kia ya kemen. Hoj wala kata dia kebetulan kam.
Handre kani ka batray digi kamba ka keren wat aga jinglang jing em jingi kendu mamalang sengi. Ublay uiet palat yang aba di piba ai gini ki jingai. Mangin siya pet yagi we pagi jingai taga digi jingai jong daga ba keren ne singa la batai gani tandre kendiat ega prophecy nga kampala tingin siya pet pat aga voice message ke banwan. Tetong ini tuai. Kutrai nga nget bagani ka banga hikai hagani ki sengi. Kanyarap ia ki priau ki bas ngaut ho ban sngap bat ki banang ia ka ban sngap ki ketien ki jamet daumen simak hoit. At why men bo iki ko pa begin the shy begin the angnot begin the yo iki ni ki jingai begin the penkhi iki jingai ki jamen sim ha ki jingem da ki jingai. Trying it nget kanong ka jingker kui ki popon. Kerteng ka jong chisung itwai. Amen bat. Amen. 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 Dobleun kur kui pi ko bless shibon.